Ani, tu briew. Ba don lok, don khun ha ïing. Nang ïaid kynthei kumtai. Ani. Wow, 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 ka jop. Ma pha, wat ju korbar ïa kane ka jingim ka jong nga, nga la ong lypa. Kane ka dei ka met ka jong nga. Nga lah ban leh ïa ka katba mon. Lada phim kwah ban shem jingjar ban ïa kaba phi la shem lypa mynta, nga la ong wat ju korbar naduh mynta ka sngi. Ngan leh kat shaba nga mon. Ani ni, kita ki briew te. Wat step wat miet. Shu ïa kiew kiew kaw kaw beit. Mynta ka sngi U Blei ruh ym don jingïamap shuh. Kum ma ngi, kum ma nga, dang ïa wan na jingïaseng. Ïa bad heh tang ka ïa nia shilok. Wow, wow, wow. Jop. Are, briew ïa une thiah na la ne. Kato ka jingleh khla ha ïing ha sem. Ïaid kynthei. Arngut laingut. Sa mynta pat, poi ha ka thiah na la kumne. Hi. Wow, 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 ka jop. Are, balei mynta sngi Sunday ruh ni ba i thiah ne hapoh surok? Ai ba, ai ba. Balei ko thiah ne? Balei phim thiah sing sing? Oh. Mano mynta, di ni ba. Phi dei mano ko? Balei phi wan kren ïa nga? Te phim tip se ba nga ngam don ïing don sem. Te kane hi ka ïing jong nga bad miet bad sngi bad step nga thiah nga shong hangne katba nga mon ha kane ka surok. Wa, sa don sa uto u briew ba khlem ïing khlem sem. Ne ïoh phi dei pynban u khun jong u Tarlan ne ba sah shapoh khlaw. Em phi ba nga don la ka ïing ka sem. Tang ba leit phai sha ïing sha sem te ngam sngewnud ra. Namar nga la leh bakla jur ha ka jingim ka jong nga. Kumta nga la rai long katba long ruh ngan shong ngan sah beit kat shaba lap kat shaba poi. Oh, ïa kaei mo ba phi don ïa kata ka jingeh? To kata, khie leit phai noh sha ïing bad pynmap na kiba ha ïing ha sem kein bad kylla noh kaba mut. Namar phi tip dei ba, a buh khana ïa ka jingmap ruh namar ngi ki briew ngi bun ka jingbakla. Kumta, khie leit pynmap noh. Bad haba pynmap ruh, pynmap naduh ka dohnud. Nang ba phin lait na kita ki jingsniew baroh kiba la ngop ha ka jingim ka jong phi. Te phi shu khot kumno ba? Kyrteng. Kyrteng jong nga te u Lukat. He? Lukat? U Lukat ne u Lukas ne? La dei uta hi kyrteng to ba ong ma phi. Ani, kyrteng te kyrteng Lukas, nongthoh Baibl. Hynrei ka jingim pat long kumtu nongpynkat Baibl. Kumno phi long Khristan kein ba? Hooid, nga dei Khristan kein. Ata, ta kata, hi ïa ngin ïa ñiuh pat da pyrshang ban leit sha ki jingïaseng ki ïing mane ruh. Ban leit sha jingïaseng te nga kwah kein ba, tang ba ngi ngan leit noh kein. Peit se kan kinep kumne te jingjar hi. Ba, da phi kloi sha ban kylla, nga kloi ban ai ta ki dang kinep ba phin leit sha ïing mane. Mynta khie leit noh sha ïing leit pynmap. Leit na kiba ha ïing ha sem, ba leit sha ïing sha ba ngin leit noh shapoh ïing mane. To ba, dei ta ba ong. Ya, ya. Ani, te u briew bakla lynti ne balei ne kumtai? Oh, phi ithuh ïa utu u briew? Oh, phi ong. Balei ngam ithuh ïa utu u briew? Nga tip lut na dong sha dong shaphang ka jingim jong utai u briew. He? Haba phi tip na dong sha dong shaphang ka jingim jong utu u briew te phi la ju kloi ban ïarap ïa u. Ïarap kum ïa utai u briew. Wa phi. Ïarap ïa u kum ïa utai u briew. La tip lypa, un ym shim hi re. Ban ïa kaba kren ne ïarap ïa utai u briew te phi ba dang lah kaba kren ban ïarap ïa u sniang. Ani, phi kren hok haduh katta katta te. Ha. Shisha hi pat ba. Ban ïa compare, ban ïa nujor ma nga bad utai, da hok palat palat ma nga hi kein. Hok haduh katta katta kein. Tang namar ba ki smat wan ïa mane. Hynrei ki kam lorni jong phi pat. Hynrei ki long hok ne ki long pop ne phi. Ïa sa ïa kata ruh. Ïa ngin ïa leit kren ïa utei u bah bakla lynti. Ka ïang. Are bah lu. Nga sngew kumba nga phohsniew te nga ïohi phi kumne ba phi wan shane sha ïing mane. Te phi leh style haduh katne katne shano phin leit? Kata ka jingkylli lei nga dang mut ban kylli na phi ba smat leit jingïaseng. Hynrei tang ïa kata ruh phim tip te phi kylli kylla na nga, ngan sa batai kein ïa phi kumba nga ïohsngew ha ki jingïalap hangne hangtai ba nga shang, ba la ngam ju poi ha ïing mane na jingïaseng. Hynrei nga sngew ba ki ong u Jisu, u Khrist Jisu, u ïap na bynta jong ngi ki nongpop. Bad u mihpat ruh na bynta jong ngi ki nongpop hi. Hynrei ka jingmihpat jong u pat, nga sngew katkum ba ki ïalap shane shatai ki ong ba ym dei tang u Khrist Jisu ban mihpat. Ka jingmihpat hi kaba kongsan hi ka dei ka dohnud jong nga u nongpop ban ïehnoh ïa kito ki jingmlien kiba sniew baroh khoit bad ban im kum uta u briew ba thymmai, ban klet noh ïa kiei kiei kiba rim, ban im bha im miat noh ha ka jingim. Bad kumta nga ruh mynta hi nga la rai ban im bha im miat noh bad nga la riam bha kumne, nga wan sha ïing mane ban kylla noh ïa kaba mut na ka jingsniew sha ka jingbha. Phi sngewthuh ïa kata? Ne ïoh kam bakla na. Shabas, Bah Lukas. Phi sngew dei, Bah. Dei hangne kein sa ong ka ktien. Kiba sngew hok ki pop, hynrei kiba sngew pop pat ki hok.